Ka longïung Khristan to kumne ne. U bru ïeh u ïa ka bei u pa yong u. Bad u lai i chong i sah wa ka long u. Bad ki pyn-arngut, ruh arngut ïa man ngi kawi ka doh. Bad ong Jisu, ïa kaba U Blei u pynïasoh, wat ai u briew un pynïakhlad. Ka longïung Khristan to kane, ïa kaba U Blei u pynïasoh, wat ai u briew un pynïakhlad. Ka longïung u Khristan to kata. Ka longïung yong wym toh Khristan wen. Klam shaphang yong i ki Khasi te, i ki jaitbru Khasi. Ki wym toh Khristan, kam ka dustur Khasi yong i. To hoi ïakhlad. Lada jia wym ïoh khon, lada jia wym em khon em kti, lada jia wa, kata to kawi ka daw kawa ju ong ki. Ïa krum i sha ïung ki bru, tang i khon em. Wan sha ïung. Ite to iwa ju pynemkam ki bru ha ki spah snem ki da la shadien, ngam te ju parom ki bru. Te te wa nyngkong. Hoi u ïeh ka lok, hoi u ïeh u lok, hoi u ïakhlad shong khlad. Te jia ym ïoh khon. Iwa ar, hoi u shong khlad lada jia wa mem ïatoh jingmut. Te mem ïa sñiaw ki de u ïa chong chirup. Te mem te hoi ïakhlad. Kata to ka culture, kam ka dustur yong Khasi, hoi u shong khlad namar kine ki ar tylli ki daw. Ka longïung yong Khristan, ko seng nongrim da ka Bible. Ong Jisu, wat ai u briew un pynïakhlad. Wat lada ym em hapoh Bible iwa ong wa u ïa chong bad i la man, lada man Soitan tu kurim da ïa chong ba u ïap. Wat lada ym em ong Bible kamte, Bible ym em ong kamte. Bad ym em hi leh u ong ko, u maya ïa pha, u maya ïa me, tad haduh ba ka jingïap ka da pynïakhlad ïa ngi. Ym em kaite ha ka Bible. Itu ju sñiaw phi ong ki phareng, till death do us part. Tad haduh ba ka jingïap ka pynïakhlad. Itu toh na Bible, itu wa pynai ïa chem hi ki phareng. Bad itu toh hi ri yong i Khasi tu leh. Itu till death do us part. Toh ri yong Khasi. Haduh ba ka jingïap ka pynïakhlad ïa ngi. Katu toh yong phareng, wa mih na phareng wa toh wa, tip hi leh wa toh wa ïa ki u ong kamtu nong. Wa mih ka kamtu, wa toh ki phareng leh ki da ka love marriage, leh ki toh da ka jingïamaya ki arngut. Ym toh da ïa pynbait, ym toh da arrange, ym toh da pynbait ki bei ki pa. Ha ka maya, ïa ba phi dialogue kat wa ngai. Sñiaw ba hi tu por ka jingmaya te mut em dei hi set wa ïa pynkynriah. Em dei hi ra ka ïa ka ïa lu ïa pynkynriah, sa ka jingïap wa ïa pynkynriah. Hai ni ba ha ka maya kamte man ko. Hynrei man da ïa chong ïa sah, te im hi ha ka reality. Ïa face ïa kane ka jingim, ïa lai ïa ïaid lyngba ïa kane ka jingim. Dem te te waroh tu poetry iwa ju ong i, tad haduh ba ka jingïap ka pynïakhlad ïa ngi. Itu wa ju ong i, khlem ma phi na te ym ïa u im. Itu waroh toh re yong i Khasi, itu waroh toh yong iwa mih toh na ka love marriage, na ka jingïamaya chi arngut. Sngap, ap atu. Ha u Khasi, dustur yong Khasi, iwa bun ha ki snem, ki phaw snem ki da la shadien, 50, 60 snem la shadien, 100 snem la shadien. Dustur yong i Khasi kam tu, kam ni man ko. Por yong Jibon Roy, por yong Bah Joy, por kite re. Iwa bun toh, ym toh di ong noh di ïa maya. Ïa poi kha poi mani di pynbait ki waheh. Ite toh iwa manda pule phi ïa ki kot Khasi chem phi toh kamte batai ki nongthoh kot Khasi. Iwa bun i toh da ka ïa pynbait ki ha ïung sem. Te ka toh di pynbait ki ha ïung sem. Te teng teng lem, teng teng poi sa shai maya. Man dei chong da maya. Jong ti mi da ga tang wa pynbait u bei pa da chania ki da ma da i mane yo da da la ke da la da wan da da psiah da mi da dem da i te maya le wan lang wat ki chirup ha ju i por. Man hi kam te. Te em hi le i wa ka do di pynbait man i chem le dat ya maya hi re hadien wa da bia la ye hi re maya to chor te maya. Te kam hi tu kam hi te ki khem. Te ye ba ya khlan. Tang le toh da ka maya no, sa jah ïa khlad. Kat nang ne maya, sa jah ïa chong khlad. I le suk ko chong khlad, suk ko chong khlad to em ne maya. Te ka jait, te ka dustur i Khasi. To wa i wa boni man chwa ku long kuma, te dang lung ka pyrthei ha ki por ba la jah, te por. Te wa di pynbait da ki bei ki pa, te lada tene tene ka chemistry, te da ïa tene. Lam tene ka chemistry te phi, ka thang ngan ïa nong, bha ïa mih, bha chong khlad. Te ka dustur i Khasi ong gom em i bakla chong khlad. Te da jaw ïa phi ïa poi, ïa phi ïa hoi da ïa chong sa, te hoi chong khlad. Te da jaw ïa khon le, ong ki mele le, ïa sa, khorum don. Le ïa sa ïing ki briew, sa ka kur ki briew, wan sa ïing. Ite to ju ong ki Khasi. Te la ha kane ki ïung Khristan, ko seng nongrim, ha ka maya. Nong, ye ba u chong haduh ïap, lada maya. Lada maya nong lok wi, ap khana phi, lada maya, haduh tymmen, ka dei phaw snem le, lada maya ye ba ïa chong, ïa sa, haduh ïap. Tang lam maya, te ma shi bnai le ye hi re chong. Lem em ka maya. So, i maya em kam. Nga ong ma wan bun. I maya em kam. I maya kat shu em le maya em kam. To. Te nga ïoh nga to Khristan. Te i klam ba na liang ïong Khristan, na liang ka Bible. Nga ïoh shibun ba i jingmiat dur. I wa pynmiat dur ka Bible ïa ki longyung longsem. I Khristan ngam ni ne, ne ba i da em shisien ong ïoh ïa chong wa u tu lane wa ka tu. Dem te da ïa chong i, bad i da tip i katu haduh ïap. Te katu da tip i katu haduh ïap. Te pyrkhat i kam ni ne ate. Kamon u ïaleh u ïatei ba ïoh mih maya. Ne ba da tip ba katu wa ka ba haduh ïap. Te ka la da tip ko katu tu wa nga ba haduh ïap no te. Katu da tip chwa i kam te. Te da tip i katu mut ka kam ïung kam sem to. Ka khor ha ko chwat pha to ka commitment to ko wat kum hap man rangbah. Ma da tip hi to lem ho ga ho ïa khlad no. Kate em commitment gre. Em gre kate ka jingrai rangbah te ha chwa u kam i cha chiliang. Em re jingrai rangbah. Hynrei da pyrkhat phi to chisien da sdang mut ho ïap no. Ka rai rangbah da em ba ko tip ba lada bo shi kynthih na bo poh cheh na do ate da sep. Bo shi kynthih na ha poh cheh no lok. Kthang. Te katu da tip i to mane chisien da kynthih. Te haduh ïap te hap i rai rangbah ha chwa u kynthih. Hynrei lada to wan di wa e ho hi nong lada kynthih e ga lada ho ga da ïa ïoh ga nong la kam te nong jem ko. Jem ko kani ka kam ïung kam sem. Da nga ïoh ha jingtoh kani ka liang nga ïoh nang ïoh biang hi, ïoh biang hi na ka jinghikai ka Bible. I wa ong ka man, i wa ïa ka ba U Blei u pynïakhlad, pynïasoh, wat ai U Blei u pynïakhlad. Ma toh di wa U Blei u pynïasoh, nong lok. Ye ba u chong haduh u ïap, wat ai ba U Blei u pynïakhlad. Te hynrei la toh wan di u ba shna ïa ka da i, ïa leh ïa ka da i, toh hynrei di wa thoh di u wad di wa sñiaw u pyrkhat di u toh. Ïong i nong, te kam te te poh hynrei chan chwan le. Jia hai ba i wan wan. Te iwi toh wa ïoh wa nang man kat wa toh ko ka kam ïap kam im, toh ka kam haduh wa ïap. Te te ba ha chwa u chim ïa ka te te pyrkhat rangbah ïong em. Bad wat ha pyrdi u de dep pyrkhat i. Ïong rangbah hi. Nang mih i jingkulmar ha ïung ha sem ki Khristan. Ka wi pa ka wi ka longyung Khristan. Em ka la ka jong ka jingeh. Thik kam wom toh hi u Khristan. Teng teng na ïung Khristan. Wa jur chem jingeh. Ite toh jingman ïa ka jingim. Toh ra duh jingman niam. Ha katu ka niam da kham la jingeh, ha katu ka niam da kham bun jingeh, no, to re. U bru hi to u bru. Ma nang man niamtre Khasi leh, lane ma nang ma man Khristan leh, ïoh hi jingeh. Te hynrei ha jingtoh wa ïong i wan, ïong i wan Khristan, ka long ïong Khristan. To wa tip i daw, wa daw man da hap i chong beit katu, te em i leh i ktien u Blai. Ka wa sneng u hikai i, ka mon u im i, man da ïam sngewthuh jingmut i. I Khristan man ïam sngewthuh jingmut, shu kurim, ka ktien u Blai ka Bible em ko, ka mon u leh, ïa u solve ini problem, ïa u lait u ïa khlad. Dem da ïa solve hi, ïa ta poi beit. Ïoh hi ka solution. Ka ktien u Blai em ko u solve, ni te em i ïa u Jisu, u solve ïa te problem i. Te kar wa em i kini, dem da er snem, er sñiaw ri haduh katte, te la beit, te man beit ko, ïoh hoi, hoi beit ko i. Te mem ong do wa ki win mem hoi, do jingtoh Khristan man mem hoi. La ka jong ka jong, hata la em beit i wa sñiaw beit kam ka paradise. Mane pait beit chini wan ïong Khristan ba kane, ong ïong Khristan leh tang wat. Ïoh phi toh kam u dujok. Te ïoh hi re ïoh ong, ïoh hi re ïa beiñ, ïoh hi re kynnoh i wan i wan leh. Te i pyrkhat shuwa tang la jong la jong. Te nga toh Khristan, te klam na liang ka Bible. Nga ïoh man ban ïa ka arrange marriage. Nga ha nga sa men sñiaw nang lah ka love marriage. Bad ïa nga hi leh ka bei. Man kwah u jied hi jingim ïa nga, ïa u jied ïa ka life partner, ïa ka bru ka wa mut o ïoh u chong ïa sah na. Ka bei ka e lad ki nga, u pa e lad ki nga, u pynah jied ïa o. Toh re da ki u ong ho toh re kam te, da kate ïom, da kate ïom, nga sa nguh bha ïa ka bei u pa ïa nga, wa burom ki ïa ka jingjied ïa nga, burom ki ïa te jingsñiaw ïa nga hi. Bad sñiaw nguh, sñiawthuh ki ïa i dor i jingmaïa, ïa i dor ïa ka longyung ko tei ha ka jingmaïa. Ym toh re dei pynchna da i ki bei ki pa. Boi da pynchna da ki bei ki pa da boi da. Os te ki bei ki pa da kwah ki ste kam tun toh man boi da man ïa han bia man ïa chem man da. Hoi wer ki ban. Eri por shi maïa ta man hoi wer nang te. Nang lah wa u ïa maïa hi dei maïa chwa. Te ïoh seng nongrim nongrim maïa. Siwi win le man pyrkhat o bun ha ki katni ha kani ka juk 200 snem ko 21, spah snem 21. Wat kum toh Khristan le. I wa bun toh ha kani ka juk toh dei le i dei maïa hi toh dei ri pynbait ki bei ki pa. Ïa maïa ki khon pra ki tu khon yong ki wa katai ka khon yong kitai. Wat le ym toh i Khristan ma kane le bun ha ki wa ha ka juk ha kani ka juk spah snem 21. Toh bun dei maïa hi le ka. Bad bun ki bei ki pa ki wa da che ki rukom pyrkhat bad mem dei u mai ki khon, mem dei u chrai ki khon, mem dei u sñiawsuk toh ite. Bad ki khon da heh ki lada em i khih i kreh, lada em ka khih ka khan, lada em ka kamai ka jih ka biang. Te ïa u e pyllait, e u ka mon laitluid u jied u neibhah. Kam te ki u phi burom ha ka jingim ïa u. Tor dei ka toh, sngoh ka tyrnem na khlieh, tor tyrnem skhiat se te man ka te ka rukom klam. Te control da pyllait pat steering la ksoh beit te pyllait beit da jingim da i ki toh ka rukom te. Ka maïa em kam. Lym em maïa, pher ma pyrkhat beit kat pyrkhat beit sñiaw phi man logical dei re te yong ki, sñiaw phi yong phi bo toh. Lada em maïa, daw fail ko. Daw khlem ko, ka wan wan ka longyung, khlem ka jingmaïa. So wat lada ha ka dustur yong i Khasi, lada toh ka dustur ko dei pynbait le. Ko pynneh pynsah hi katu ka longyung de. Ka jingmaïa hi. Ite ym ye u pynkylla ite, ite toh i jingbuh bait U Blai. Neibhah U Blai toh ka Bible khana ka toh God is love. U Blai u long ka jingïeit. Neibhah U Blai toh i maïa. Te bha ka wan ka wan ka longyung ko tei ha U Blai. Toh ka longyung ko chong ha i maïa. Ba kate ka yung ko chong ha i maïa kam fail ko. I jingïeit em bait, i jingïaleh em bait, ka khim khait ka jingim, ka jingïeit em bait ko, te bun jait bun sker ko, ym ye de tang batai ruh thylliej. Em bait ko. Hynrei ha pyrdi kite em U Blai. U toh U Blai yong ka jingmaïa. U ye u ïarap i ha pyrdi ka jingeh ruh. So man pait pait ata ïoh dang ïoh chong nongrim kane ka longyung Khristan ko seng nongrim ha i maïa. Ko nang pyllait ïa ki khon. pyllait ïa ki, wow jied ki da ki. Wat la da bun ki longyung Khristan kiwa ha khlieh ha jabieng yong ki bei ki pa, dang sap beit i dustur. Iwa i ïoh beit to itu i dustur ïoh da lait ko, tang ksoh beit katu nong ka dustur i. Wat ki Khristan nang bun ko man kamte. Bad poi cha i wym sñiawsuk, poi noh cha ka jingïapait ïapra ki khon ki kti yong i, ki longyung longsem yong i pra pait i. Nei daw iwa ym em u nang i u ei ïa ki khon ki kti yong i ïa ka freedom kawa toh u ïoh ki. Te ong kamni ym em mut ong ïa u bichar, ïa u ong, ïa u beiñ ïa katu ka wym toh ka longyung kam kani, te ym hoi kam toh kamte. Bun ki longyung kiwa ong ïa phi, wat lem toh ki longyung Khristan leh, kiwa kham bha ban ïa i ki yung Khristan. Neibhah katu ka longyung yong ki leh em ka maya ha ka. So kam ym pher, Khasi mo, Niamtre mo, u Khristan mo, ka longyung yong i toh chong ko hi maya. Nga ite na liang yong nga, i ur pynsñiaw cha phi. Ym pher u Niam Khasi mo, Niamtre mo, Khristan mo, Hindu mo, skur mo, chnong mo, wan wan. Ka longyung kawa chong hi maya, kate ka longyung kawa neh rta. Ka longyung kawa ym em i maya, kate ka longyung toh kawa daw pra. Da ka jingbait rai ym dei. So kam pher, wan wan ka niam em i, em, wan wan ka niam em phi. Tang i maya em kam.